Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba nang shu lait thymmai hapoh Shillong. Subscribe bad turn on your notification bell, khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ban follow ruh ïa ngi hapoh ka Instagram account. Bad ïa kito kiba prepare ïa ki exam kam, kum ki exam MPSC lane kino kino competitive exam, phi lah ban join ïa ka channel membership khnang ba phin ïoh ïa kiwei kiwei ki jingmyntoi. Ka Meghalaya Public Service Commission lane ka MPSC ka pynlait ïa kine ki post mynta u bnai 2025. Ki kyrteng jong kine ki post ki long kumne: Assistant Public Prosecutor, Liaison Officer, bad Sub Inspector of Supply. Ka last date lane ka tarik kaba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha u 4 tarik bnai October 2025. Ki examination centers ki dei hapoh Shillong, Tura, Jowai, bad Williamnagar bad Nongstoiñ. Ïa ka post Assistant Public Prosecutor under the Directorate of Prosecution, ki educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka degree ha ka law na ka recognized university. Ka lait ar tylli ki unreserved, san tylli ki Khasi Jaintia, san tylli ki Garo, bad ka total vacancy baroh ka dei 12 tylli. Ka salary lane ka tulop ka dei level 15 jong ka revised pay structure. Ka post Liaison Officer in the Office of the Additional Resident Commissioner, Meghalaya House, Mumbai, under General Administration Department. Ka educational qualification ka long kumne: ka dei ban pyndep ïa ka graduation ha kano kano ka discipline na ka recognized university. Kane ka post ka lait kawei unreserved vacancy, bad ka tulop lane ka salary ka dei level 12 jong ka revised pay structure. Ka post Sub Inspector of Supply in the Directorate of Food, Civil Supplies and Consumer Affairs ka lait total 10 tylli ki vacancy. Ka unfilled vacancy ka lait kawei ki Khasi Jaintia, bad ki fresh vacancies ki long kumne: ka lait kawei unreserved, lai tylli ki Khasi Jaintia, saw tylli ki Garo, kawei ki other scheduled tribe lane scheduled caste candidates, bad total baroh ka dei khyndai plus wei, 10 tylli ki vacancy. Educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka graduation ha kano kano ka subject na ka recognized university. Ka salary lane ka tulop ka dei level 8 jong ka revised pay structure. Ka age limit lane ka kata kaba rit duh na ka bynta ka post kaba nyngkong ka dei 25 snem, bad kaba heh duh ka dei 35 snem. Kan don ka upper age relaxation haduh 5 snem ïa ki scheduled caste lane ki scheduled tribe candidates. Bad na ka bynta ka post kaba ar bad kaba lai, ka age limit ka long kumne: ka kata kaba rit duh ka dei 18 snem, bad kaba heh duh ka dei 32 snem. Kan don ka upper age limit relaxation haduh 5 snem ïa ki scheduled caste lane ki scheduled tribe candidates. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kine ki post, phi hap ban apply online lyngba ka website jong ka MPSC. Bad ïa kane ka link nga la ai hapoh description jong kane ka video. Phi hap ban register shuwa ïa lade bad hadien sa log in. Bad ïa kito kiba la dep register lypa mynshuwa, phi lah ban shu log in beit, hadien phi sa lah ban apply ïa kine ki post.